Kabinta ka jimbam. Katong jang ka jingim jang bun ki briu ha kene ka perte kalong. Bakindup la ban bam shibun. Ki bam man gasni. Ki tre man gasni. But dipin kadang yak po jangi. Ladangi peit ha ka history jang ka jingim jang ki Israel. Ngilaban yo i. Kadeb nagabinta ka jimbam. Kilangop bun sin ha ka pop. Kadai nakabinta ka jingkwa ban bam kila poisha ka jinglong merau. Itip kumba sauspa Henry Posnem kila sa ha Egypt kadai namar ka jingtengan jangki kadai namar ka jingkwa ban bam kila late ward jimbam ha Egypt but kila sakut ha Egypt. Larangi peit ha ka jingim jongu Yesau kadai na marba ula tengan ula ino ya ka jinglong kun prangsngi jongu hau hakamat u Jacob. Kadai na kabinda ka jimbam buon ki bruyo kilang ngop hakapop. Nagabinda ka jingkwa ban bam. Jingkwa ban bam habang ikren ni haban sautu baru ke jingang nur jengge bruyo banyo kaspa. Balai pun ki briu ki trang ban roy kaspa nama bakila ban bam bun ki eke baro ka jimbam bat ka jing tengan bat ka jing seliang kaya rengkat pangitip habau jisu lawan sya kene ka perthe uksudula penshoy yaw jisu ban ba undup bam lada ulaban pen kongu yaw jisu ban bam ulatip ulaban perlong meraw yaw jisu. Hendra ngitip haga jimpan syo yaw jisu hari kenja. Ujisu la kentai ban bam. Haba uksu dala terwa jimbam yaw ula kentai. Hendra bun ki briu ki ngop haga jingjot bat ka jingsiniu namar ki kongu ban bam. Haba uksu do terwa yaga jimbam bun ki briu ki kongu. Sukita ki briu badon ka bor ban kentait ya ka jimbam baterwa uksoid ka jingkwa ban bam habang yong jingkwa ban bam pimde ban superkat ya ka ja ya ki jimbam kabangi bam man gasni ban pen kadang yak po kane ka jimbam kalong ka bapalat ya ki baro bar hangni rung yus no ki bryu kilawad ya jisu bakindup yo jimbam kilawan shaw jisu bakindup bam